ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya net foodish ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi Kublai pi bro pai ba mangai ba jon ini ibalabet ini kong susan te mangai ba jon ngadai advisor jong ka kanhun group together namar ngi bro laingon ngi don ka kanhun group together tengah ngasim hakane ka benta kum advisor lani kum unong aibut no aisap ya kane ka kanhun te kane ka pi mentah hangne ka program kadai ka winter wonder sale tingi labu lais ngi sau san ban riu tarek te mentah ngi kadai ka ngi kun te ngi dap dak jingkemen bar ka jing aingo yo blay try kandat namar ka program baru khon nadu lais ngi lo nong lais ngi nadu sau tarek hadu mentah kat kane ka por nga keli ya ki kolaborator baru khon ki ai bet ka good response te kata kadai ka beringkong do ka jingjap namar ba ngi kum ka kanhon ngi ju shim barabor ka jinglong success ya ka event lani ya ka yo Ïadie Thied ka ba ngi Jingpynïaid barabor ngi shim lada ki kolaborator lani kita ki nong shim benta ha kane ka yo Ïadie Thied bala Jingpynïaid da ka kanhon group together kamut lada maki ki la de kamut kata ka de ka success ngim da shim than ya kata ka banong ba nginbun ukrau ni nginduna ukrau handrai hado menta ngiyoi upat ba ula kersan sisa kalong sisa ka jing ai ngo ya kipat ba baro nakapor sakapor ki jukursan ya kane ka kanhon grow together ngimla klemda ai khublei iwei pe iwei handrai kulum lang ya baro kum ka kanhon ngiawan ban ai khublei ya baro ya pi kipat ba yo le se ki don kitu ki ba kimpat yo wan ya kane ban celebrate ya kane ka winter wonder sale Shibenta ka bangi ngi celebrate yakane ka long ba nile kemen le sobha namar ba ngidap Snem yakane ka Jingpynïaid ya ka yo Ïadie Thied ka ba ngi ai kerteng daka kerteng ayom ben te ngi ayo ban Jingpynïaid ya ka summer wonder sale ka autumn wonder sale bat ka winter wonder sale te ngi khmilenti bangin sayo ban Jingpynïaid ya ka spring wonder sale ngimpala ban tiap lano tang ba ngi khmilenti bangin sayo ban Jingpynïaid te kane ka Jingdap Snem ni sedang hangni hapo olsin ka jing yali kemen lani ka jing Rakhe ngin penkut pendapat hapo kasi national darbar hall maukhar kata kanlong ka khala terek khalai terek bat khasau terek sobha yawan pai ba namar udai uju benai bat udai ru benai uba baro la manga la mapiru ngi yali kemen ya kane ka ayom Christmas kublai pi baro pai ba